Khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Kynhun Tem Orchestra Band Young Men Christian Association kaba na ka shnong Lynshing kaba hap ha Mawkynrew Block, East Khasi Hills District, ki la ïoh ban leit ai jingïarap ïa u heprit Rupari Nongrum ryngkat ki sur jingrwai ban pynkmen ïa une u heprit haba um ïohi ki khmat kaba u shong u sah ha shnong Mawskeithem kaba don hajan Patharkhmah, Ri Bhoi District. Ïai ap bad ngi, ngin sa wanrah ïa ka khubor kaba bniah ïa kane ka kynhun tem bad u heprit Rupari ha ka 11 tarik Kyllalyngkot 2021 ha ka por 6 baje janmiet ha kane hi ka channel. Rupari, Rupari, hep beit jong nga, Blei un don ryngkat bad phi. Pyrthei shiteng por ka thaba ïa phi na jngai. Kan sa poi ka por phin ïohi ka step phyrnai.